Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College long ka khot admission haki degree but diploma course ban long chef hotelier but QA ban dep khap mania fila ban call haki ni number. Hadin bayo eka video bapeni bapli ranghang ki ATM jong ki Hdfc bank lakum badan ki belit ni ki betemu bentuk pisah nak ki ATM nakliang ke bati CCTV kala pha breun pentikna yakani badalap shisha baki ATM kila ranghang komtangi la pelat ya ke khubor khnang baki bor bedekmi kinshim kya halor kani ke jingja khamadi ngila pha yunong lom khubor benlit ki libnia nak Hdfc bank nak branch badan hamat pran Henry la yo jingtip bagi tiki ATM gede bedang maramot ni dang don haka maintenance. Kaba penlingo pat kalong ba kumba PUE haki digidur bat ki video la shui ringhang klem dan ba up klem dan ba khmi am the notice ni jing bentip bagi ATM gidang don haka jing maramot bat kim trekam. Am shimla khang ka shata bat la shui ringhang bat bo ikinong let sei pisa haka umdum bat ke lingo bat ke jingkwa ban pentip yo don kirunar ke belawan lit ki ATM de ke jingthmu bantu pisa bat detat hadu bo unong kubor jaga batisi plate ketika branch bat ke nontre ki selek ban khang no ya ka shata